Ka JN Suzuki haka khat santrek uyayong arjar pusan kala Plie pat ba sakawai pat ka showroom de Shaka Mawdiangum Nongpoh Riboy district. Pat kani ka showroom kadai ka bala long try da ka kong Thymmai Kyrwoh. Lawan Plie kani ka showroom do additional deputy commissioner ADC ka Riboy district uba Andrew Elmer Thong kumukong san pat saki pat dagi bahayeng ka kong Thymmai ringkat pat kinong tray na katay ka company. Lingba katay ka showroom ki Shaka kum ki scooty bat motorbike katay ka company kala ailat ru ya kitu ki badan Shaka barem bakin kaliang no ya ki barem na ki nu ki company badan yo da ki bat Thymmai na lor ka jingde bat kaliang ka don ru sakajaka bat ai servicing ya ki kali Shaka klam de penchitom ya kitu ki badan kali Shaka bakin let shaki wai pat ki jaka. Hakabaya day pagajing ay kam siya kisamla ka kong Thymmai kalaong baan perkat ya kisamla nakasnong Mawdiangum bat Thai Nongpoh tangba kadibanya lingba ka interview bat kisamla kidiban long ru kibadon sap hakatay ka kam. I wish all the best to you. It's done gradually. It's done in a showroom, excellence, the growth, but the trust for all those who walk through the doors of this showroom. Thank you, sir. Thank you, sir. Hang ni apa nang ni apa Nongpoh kamdan dia fair but ka dealership kamang ibu apa Shillong kamin dealership te hakane ka jaka ya ki bangi ni plan ki model kinlong haki scooter segment ni don kade ka scooter 125cc te ni don ka access 125cc te apa ka access ki bun ki variant ni don ko ba south santali ki variant te different colors te ni don ru kumjo ru ka avenis kator di 125cc te hakitur ngidon ki variant lala kajong ki color ki variant te ngidon ka Bokman haka Bokman ngidon arjat long ngidon ka Bokman BT with bluetooth connectivity but kumju ro ka Bokman EX ta kabai de but ki bike hang ni apo Nongpoh hi te nginbu ya ka 155cc kata kada jiksa kawan jiksa SF but naked kumju ro ngidon ya ka jiksa 250 kawan fairing but naked but V-Storm dari adventure bike 250cc te ya ka facilities ko mafi ngibun jat ki facilities ang ni ngidon ya kane ka finance facilities ha ka bai dei but ki customer ki bamla ban thiet ya ki scooty ki bike ha ka bai dei but ka cash le ki don kam ngajing rap kum na ka bank so ngidon with lowest down payment mangiong te ngidot ki financer kin don hang ni bet film don kam fin let ma pisha bank with a simple documentation kum ki KYC te ngidon bon jat ki financer ang ni ro cholai kum ka IDFC bank Cholamandalam HDFC ICICI bank te akabai de facilities ngidon ro ka facilities ka ba pher tam na bar khot ki Shaka kum ka roadside assistant ka facilities ka ba dada kanu ka scooty la nu customer udon kanu ka breakdown kabai de but shubo ka kali kam start te kani ka service ni ai ki kalong 24/7 te where ka technical team jongi ngidon daga kali akaba fitang shu phone yo call center number ubangin ai mangi kinyo ikata service kan te lada kadi 50 kilometers na kani ka dealership kalong free service kamot lada kadon kanu wajing thot jonga scooty ki bike khakbai de banchna namang idon ki technical technician te fimnon kam mansio like stang lada de ba fin hab ban replace ki parts lane shubo manta kum customer lalot ka petrol stang lanti lane any kum battery problem ki bam de ban replace temot fimnon kam mansio lada hab replace te kin hab mansio te kata ka service ka ba compare dengan try ka shinong ka tawi barokot kanong ka jingkut kui kima te ngidon ru angne kom ka exchange facilities kaba kino ki scooty ki jong ki customer kala bandai kanu ka brand kanu company fila ban exchange angne ngidon ru ki scheme ngidon ki offers kaba ki customer kinyo ki exchange bonus excluding the evaluation kabang evaluate ki scooter ang shim no kum ka Maruti Suzuki kade bat kani ka Suzuki motorcycle kade ka jo ka company ka Shillong ka JFR ka long Maruti Suzuki kade Shaka Suzuki motorcycle bada kade ka Shaka na da fipet na do ka headquarters fipet apo Delhi fipet do ka factory jongki kade ka jo ka plan ru te balai ki breo ki kam yabe ya ka Maruti Suzuki ban compare ki we ki Shaka ka reason finapet ya ne kade na nakaliang service finpet na da fitir Shaka pinyo service shay ru ka ba fi don kam hadok ki parts ru ki long
reasonable ka rate jongki te fin pek balai ki hado ki tourist ki taxi local taxi ngile ya Maruti Suzuki because of the mileage namaga kamdan ka company ka bala kampalat banya ka company Maruti Suzuki te ngamut benong ka ka jo hi kanero where ka Suzuki company ka penmi iki arshaka nal kabaide bagane galong namanta mainly ka service ka bangi ai kya company hi kam dan any compromise kan kamla ban compromise ra bat ka bai dei ba ka service te amon ban ong hadu ki parts tu kina compare bat ki company te ki kham long more ka dor jong ki kham duna te fin pet ka mileage kham tam ka mileage fin I menta ki customer na po Shillong kumba ka kari ke jongi ke hilly area mo nai ki customer ki nang yo about ka mileage of 56 km per liter tenga karman kham tam le shene shapo Rebhoi district ka long plane ka kham long plane compare ka Shillong tenga sai hang ne lekin kham yo bon mileage as compared to Shillong kan te tang tai ngamo benong te ki breu kin kan long shaka jingera peki in terms of the kishim ki arshaka ki jongi ken sakawe kwa menetu ngi kum ka main dealership ngi layo ro ka kusnam hau arajar arpusal 23 24 ngi one number 1 in India in service apo India labun haki dealership ngi yo ngi kum ka JN Suzuki first in India in service and then finapet 2022 23 so ngi one is India number 1 so kerman mau nus namru ngin kerman mangin yo ka kusnam no borak hoi India number 1 ya ba mentahi ngidan ka main dealership kalong hapo Mawblai dan ngidon kini ki counter ki badet kum ka Maulai ngidon lang ka service te ka pulo ngidon ka sales counter nang ta ngidon ka mongap kato de sales and service te ngidon hapo dan kiti ngidang sudah play menta arteo kato de sales te yes hapo Nongpoh menta te hapo juai in na try very soon in play the dealership te sipo Kyrwoh Hills serba mentang ngidon hapo West Kyrwoh Hills hapo Tura and then ngidon hapo ka Kyrwoh Bada so we are planning ni kata Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya